Ka don ka jingjia kaba ngam tip na ka liang ka MDC ki la pyrkhat da kumwei pat. Ngan ïathuh ïa phi, na ka liang ka Sohiong Block Congress Committee ki la phah, ki la recommend ïa ka kyrteng jong nga ban ïeng ïa kane ka MDC election. Hynrei ka jingwan jong u khun jong u Bah HDR, Bah Nathaniel Rymmai bad u Bah Pala, namar ba ki la ïadie ïathied, ki la ïa ka tiket, ki pynduh tiket noh ïa nga. Hadien kata, hadien jingpyrkhat bad ki riew rangbah, ngi la pyrkhat bha ban ong ban shu jah ruh kam long. Te ngi la khrang bad ki briew la jong ki nym kulmar, ngi la sei noh ïa i Kong Sonny Kharjana bad i para jong nga ban ïeng noh na ka independent candidate ha ka symbol jong ka sngi. Ha kane ka bynta ngam ju poi pyrkhat ba u Bah Pala u long kumba u leh ïa ngi mynta. Nga nang pyrkhat ba u dei u nongïalam. Hynrei ngi lap ba u Bah Pala u dei u nonglilam. U la lilam ïa ka tiket MDC hapoh ka Mawphlang constituency. U la lilam ïa ka tiket MDC ha Umroi constituency. U la lilam ruh wat hapoh Jirang constituency. Na kata ka daw nga sa ong balei shi balei ba ka Congress Party ka hiar. Haba khatduh nga lap ïa ka jingshisha ba dei u Bah Pala ba la pynlong ïa ka party Congress kaba hiar. Nyngkong eh, mar shu long President Bah Pala, jia ïa u, 12 ngut ki MLA ryngkat bad Bah Mukul Sangma ki mih na Congress, ki join TMC. Hadien kata, mih shi Kong Ampareen bad Bah George Lyngdoh ban mih noh na Congress ban join sha ka NPP. Hynrei kaba khatduh mynta kane mih shi Bah Charles Marngar, Bah Gabriel bad u Doctor Bom ban join sha ka NPP. Ka daw ka long ba ngi ïoh ïa u President uba dei u nonglilam, um dei u nongïalam. Na kata ka daw ïa lade mynta nga shem ba dei na kane ka daw ba ka party Congress ka sa hiar. Bad hangne nga kyrpad ïa u paidbah, sngewbha wat shaniah ïa ka party Congress. Namar ïa ka party Congress mynta la ïalam da u nonglilam, um dei u nongïalam. Kane ka bynta haba ïadei bad ka party Congress. Por MLA ngi jied, la ngi jied MDC, MP to la dep. Hynrei ngan ïathuh ïa phi mynta ka sngi ïa ka jingshisha balei ngi hap ban jied ïa u MP. Ngan ïathuh ïa phi ka story. Ha u 1947-48 ki don kita ki 25 tylli ki syiem ka Ri Khasi, ki syiem ki lyngdoh jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia, 12 ngut ki Daloi bad Jaiñtia. Ki kyrpad ïa u Prime Minister ha kane ka por ba pynlong ïa ka ri India. Ki ong lada phi ai ïa ngi ïa ka District Council lane ka Sixth Schedule, ngin join bad ka ri India. Lada phim ai ngin treh. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba u Prime Minister Nehru ha kane ka por u ong nga pdiang ïa kata ka jingtyrwa jong phi bad ngan ai ïa phi ïa ka District Council. Hadien kata ki la sign ïa ka Standstill Agreement. Bad hadien kata ki sign ïa ka Instrument of Accession, ka mut kata ka agreement na ka jingïateh ban join noh bad ka ri India. Ha u snem 1947-48. Hadien kata, ha u snem 1952, ka sorkar India ka la ai ïa ngi ïa ka Sixth Schedule bad ka District Council. Bad ka jingjied ïa u MDC ka la sdang naduh u snem 1952. Ter ter haduh kane ka por ba mynta. Bad man ka 4 snem ngi ju jied ïa u MDC. Lait tang kane ka snem ba la dep, ngi poi sha 6 snem. Hangne ïa phi, kaei kane ka District Council? Kane ka District Council lane ka Sixth Schedule ka dei ka aiñ ba kyrpang ba la dawa da ki syiem. Kaei kane ka aiñ kyrpang? Ka long ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka rukom synshar khadar, ïa ka riti dustur jong u Khasi Khara kumba ngi long mynta. Ïa ka kur ka lyngkha ka lyngkur. Kane ka dei ka bynta ba la ai kyrpang na ka bynta ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Na kata ka daw ka jingjied ïa u MDC barabor nga ong ka long kaba kham bor ban ïa ka MLA. Namar ka District Council ka dei ka kmie ka nongïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi, ka dei ka nongïada ïa ka rukom synshar khadar, ïa ki long syiem, ïa ki long lyngdoh, ïa ki synshar shnong, ïa ki synshar thaw, ïa ka kur ka jait jong ka jaitbynriew Khasi. Ngi im kumba ngi long mynta, ngi lah ban synshar laitluid ïa lade tang na ka daw ba ka don ka District Council bad ka Sixth Schedule. Ïa u Bah Pathaw, ïa u Bah Titos hapoh dong CEM, nga ong to sa Bah, pdiang ïa kata ka aiñ jong ka Symbud hapoh District Council, hapoh Khasi Hills, bad iwei i kyndon ban ong ba ngi pdiang ïa kane ka aiñ jong ka Supreme Court, bad iwei i kyndon kaba long ba itai i kyndon i long ba kiba ïoh dkhar kin ai jait dkhar noh. Kim dei shuh ban ai jait Khasi. Da kren ïa kata shu khor ha dei dei. Don u rangbah, balei phi kren dom haduh katta? Nga ong bah, nga ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga sngewsynei bad nga sngewma haduh katta katta. Kane ka aiñ ba kyrpang ngan ïathuh ïa phi. Ka jia ïa ka area jong ka Sixth Schedule bad jong ka District Council, u Dkhar um lah ban thied jaka. Hynrei u target nangno phi tip? U target ïa ki longkmie Khasi jong ngi. Lada u ïoh lok Khasi, u lah ban thied jaka, phim lah ban khang. Kane ka jingma ïa ka ri Khasi baroh kawei. Te don kiba ong ba te phi khor ba, nga ong ngam banse namar balei ba nga ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ai kawei ka nuksa. Nga ong shu mynta lada u Mukesh Ambani, u trai jong ka Jio Network ba phi pyndonkam. Phi donkam Jio? U trai jong ka Jio Network u ïoh lok Khasi, jia ïa u. U ong katno kane ka ri Khasi ka shong dor, katno lak klur ngan thied na mynta. Shaei ki jaitbynriew jong ngi kin leit? Kane ka ap ka jingma. Nga peit kumba ka long man kine ki sngi lei lei. Ha Nongspung, lada thong tang ïa u Syiem Nongspung ruh ai pata mut la lut klur. Ai shu lok Ambani la dep. Shaei ngi dep. Kane ka dei ka jaitbynriew kaba i ma haduh katta katta. Nga la kren ïa kane ha kito ki EM ki CEM, hynrei kim nud ki tieng i ma. Te ka jingshah mynta kane nga mut ban ïeng MDC. Hynrei ha ka jingshah lilam ha u Bah Pala nga kut noh shiteng lynti. Te nang la rai ban pynïeng ïa phi dei, nga ong peit phi dei. Lada phi jop ngin hap ban pynlong aiñ ïa kane. Ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Phi tip ne em, ha baroh kawei ka ri India, ka jaka, baroh ka jaka ka dei ka jong ka sorkar. Tang ine i ri Khasi bad Jaiñtia ngi ïoh ïa ka ri khurit, ka private land holding system ïoh. Baroh baroh ki shun bha ïa ngi, to tip ïa kane. Wat ki Garo ki shun bha. Ka jaka Garo ka jaka sorkar. Te ka daw ki Garo ki leh ban thied jaka bad jaka Khasi. Ngi shong hangne hapdeng jong ka pliang ja, ngi sngewkmen, ngi shong suk shong shngaiñ, ngim poi pyrkhat ei ei em. Katba na border, baroh baroh ka border la dap da u Garo Sordar. Phi leit sha Palat, phi leit sha Ranikor, phi ïaid ka dei ka byrni. Wat Khasi phi sa lap, phi sa ong kane te ngi sa ïap. Ngi kiba shong sha lum te la biang, kiba shong sha them te la jynjar. Ha kine ki sngi ngan ïa phi, ki ong kata ka Article 371. U Bah Ardent, u President jong ka VPP, u dawa ïa ka Article 371 ban pynduh noh ïa ka Sixth Schedule bad ka District Council. Ka long kaei kaei kaba nga i ma haduh katta katta. Poi ka jingkren bad Bah Pala hapoh ka discussion, nga ong sir kane kam long. Nga ngam shah ïa kane, nga ong. U ong balei sir phi kren haduh katta. Kane ka 371 ka ai jingïada shisha te. Nga ong halor kano kano kano. U ong ka state law bad central law kan ym apply hapoh ka Article 371. Nga ong phi dang don ne phi la leit? U ong nga la don. Nga ong nga jubab tang kawei jingkylli ïa nga. Pynsngewthuh haei kane ka 371 ka dei kam. Ka jaka ha Manipur ka dei ka jong no? Ka jaka ha Manipur ka dei ka jong no? Sngap jar u kren kren. Nga ong to kam dei jong sorkar. U ong hooid. Lada ka jaka ka dei ka jong sorkar, ka don jingmut aïu kata ka jingïada jong phi? Kam don jingmut ei kata ka jingïada jong phi. Namar ka aiñ ka ïateh bad khyndew. Ka aiñ ha Nongspung kam lah ban treikam sha kiwei pat ki jaka. Kam lah ban treikam sha Mawkyrwat, sha Shillong. Ka kut ha Nongspung. U briew u lah ban kynriah. Hynrei ka aiñ jong ka Nongspung ka dei ha Nongspung. Lada ka jaka ka dei ka jong ka sorkar, kam don jingmut ei ei ka jingïada. Ngi ïa bieit party. Ka party ka dei tang ka jaiñkup, kam lah ban wanrah ei ei ïa phi. To tip ïa kata. Ka lah ban dei ka UDP, ka lah ban dei ka Congress, ka lah ban dei kano kano ruh ka party. Ka sah tang ka jaiñkup ban pyni tang ka rong. Lada phi donkam ïa ki nongtrei, phi donkam ïa u briew ba trei. Phi donkam ïa u briew ba tip. Ym ka party. Kane ka dei ka jingshisha. Ka ap ha ka jingma. Lada ngi ïoh kum kine ki leader kiba dawa ïa ka bakla. Teng teng teng, da kren, nga su, ngam kwah ban kren bun than. Haba ïadei bad u president jong VPP, u pynkylla jait sha ïa ki khun jong u kpa. Nga la kren ïa kane ha kynrut. Nga ong lada u kpa u pynkylla jait ïa ki khun jong u kpa, yn khot papa ne yn khot mama ne? Ym lah ïa jynjar. Kane ka ap ka jingma. Te ka daw phi ki nongkmie ki nongkpa, pyrkhat bniah bha ïa kane. Kam dei ka kam kai. Ka election man ka election kam dei ka kam kai. Te kynmaw ha kane ka sngi 20 tarik, puson ba ngi buh ïa ka jingpyrkhat ha phi ba kane ka dei ka ri ka ïeit jong phi, ka shi vote jong nga ka khia haduh katta ka lah ban pynim, ban pynïap ïa ka ri ka ïeit jong phi. Ha ka 20 tarik une u bnai, kynmaw da phi leit, lada phi ïeit ïa ka ri ka ïeit jong phi, thep ïa ka vote jong phi ha ka independent candidate ha ka symbol jong ka sngi. Khublei shibun ïa ka por phi, khublei shibun.